Ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Dan ka sampai ukenra Nim day bang santang harang play Ni day banda pau percay Kan panang sandang yai rang ba Tracy toju terena Kasrapya ki kentini mei Sadai kajong ki kalawai Iba Renaldos Karbuli ya ibala jutip patba kum iba red ila Khlad no haga singit ho dieng ka arpu arterek unai luar arajar pulai haka por khatwei beje ben on lek on tap ye I haka arpu santerek unai luar arajar pulai ha ulum Jyntah ka balang katlek lai mkra ki patba ki ithu bha ya iba red namar ba idei nong le Biria iba pau idei ru idkhot jokaseng Biria ukasi lani kasbuk nalor ki kam le Biria idon ru ka sap Nongrwai pat ka wei ni ki Jingrwai jong I ka ba pau ba ka de ki Jingrwai Jyntah ka Meinah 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 Kau bumbang